Tapi siapa CEG ni lah ada reply na do arfu arterik April. Hadin bau sekretari jungi loyo ya ka shiki na EG na do arfu arterik ni lah jubah. Pi kani ka audit report jong ka CEG ka bangiyo last ka de ka jong usnem arhajar khat lai. Tiya kani ngila please ru hapo ka house. Hakani ka session budget session ka badang sudap. Tiya ka bamut ki accounts jungi baro la dep audit hadu ka snem arhajar khat lai. Tiga mun nau khat lai pada ter tiki dang yai audit hi naga snem saka snem te kidon ki accounts ki ba ngimpat la ban penbiang namar ba ngkum bangila ai ka kadau ba ke EG ru ai kalong bagi biang ki UC bat hagaju ka poru hakini ki arsnem ki baladap nakadau jong ka lockdown kadau jong covid tingim semla ya ka banya peniat ya ka audit nama balai dabar tak sutu ya badon ka klam jumlah am bania syong bania trikam bania kala thut ke kam tikini kidi gidau ki bayu re hakal re banong hi bakan don kanono ka jing pendon kam bakala ya ka fon kata kam don mereka sulong ba ngimpat la ban audit lut ya ki accounts jungi nadu khat lai hadu kani ka karen dia tari ka we ngala propose bakan don ka internal inquiry ka bamut banyo ban pik mi bania ya ki accounts nambah kan don kanono ka jing bakala ki accounts ni kuat bakan long ka accounts ka bakhut ka balong transparent tingila ban bu ya ka inquiry